kum shibenta ban rakhi ya ka jingdap arpusan snam ban ai ka jingshakri ya ka than ha ka ban penyat ya ka wai nagi jaka jungok kai perthai ka badan ha Upper Shillong ka Elephant Falls ka Shnong Youth Welfare Organization ka lapinlong ya ki program baper ha baro shi snam bat ka wai nigi program ka free Interschool knockout football tournament araja arpusan ha ka bala bu ru ya ka penalty shoot out na ka benta baro ki ba wan ban ya shimbenta ka bala pinlong ha ka santarik unai wing araja arpusan ha ka ni ka sngi la wan ban ya benta lang dagi khna school baper jongkathan haringkat ka jiadon lang iba arista nong cloud chairman jongka jubilee ba yarap lang renja general secretary kidkhot ka organization bat kiwei hagaje khun football senior ka school ka bayo banra ek Jingjop ka long ka Pomlum higher secondary school bot da ka kerdan ka baar da ka raj sado laj jam secondary school haga kerdan ka balai da ka yoringhap secondary school bat ka Carmel school haga kerdan ka basaw Haka football under 14 part la job daka springtime secondary school but boat daka Marbanyang Senyong upper primary school but haka penalty shoot out unang job ulong ibandan boat part sadaw precious stone. Habakran cikilat pathai kubor nakarliang general secretary uba yarap lang renja uli thu bakindang don bon ki program nang ni sikman ban penlong daka seng kum taw la kentui ki pajba ban yashim bentalang. Apa ni kapur kau mentah ni pupau kau jisung play wadon lokal dan tadi kumpa Shnong Youth Welfare Organization ka Meghalaya yang wan pelong ya kene ke Interschool football tournament ka Meghalaya sa final ka ni ka sni ku mentah jing pelong jengi kene ka Interschool football tournament pelong kum sibanta ban rakhe ya ka silver jubilee celebration ya ka jing penya jengi ya ka Shillong Mail kabale ko way ni terus spot kabadan hani senda jengi dehai akane ka jing penya jengi ka jaka cingok kai wadah ne ko dei ka Elephant Falls la penjo anta siki arsan klik snem ngadu mengisimti ban penya ka kunta kum sibenta ban kai kani akane ka snem baro snem ni rakhe ya kane ka silver jubilee celebration Bangladesh pun pelong isi bon program hagini ki benai ki late no ki sedang nadu benai Januari jika snem araja usan bat ke bengin pungkut pat hagini hari ke Juli ke snem Desember jika snem araja usan dikidang don si bon ki program ki day one le hagini ki benai snem ke dangwan di Carmen bagini ki jing rakhe jungi kinlong di bocok da ki jing dolkat wajelam jing gle Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Bale hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya